Roy try. Ngai ngoi you try kan ngi bing yo ban wan biang shikiyang ki jong fi ling ba kan ngi program jong Potternet. Bagi dakwaan piang subai fi baro kinong pej kan ngi haga kerteng jong Jesus Christ ublong nong penim jengi. Ngira sunguru you try kan ngi ba la ban don kan lembat ngi kan ngi i pastor Bantei mau pra kumjori pastor Mawlong. Hey ba kilap an pensyai ya pi shphang ta ka jingja hagi ngi ki ba khado ba kata ka de ka Jingrongnoh bat bun sien ngi juyo iki jingkli na ki subscribers ki jongi mat kumjuru ni ki viewers ki jongi shphang ka ni ka Jingrongnoh bat ni aingu shy try kan ngi ba lingba jong ki pastor bor angut kilap an pensyai pi ya kita ki jingkli ba fifi don ba ngai sha kan ngi ktien kan ngi ka long sha ka jingkerku ka bat kan ngi ktien ka long sha ka ta ktien ka ba aimen sim pi ba ngi la ban pen kre kam ta me ba ngi ya hagi ni ki ba khado bat shwa ba ngi ya khmat ngshkwa ban kali pastor kabumut iush phang kan ka Jingrongnoh pastor nga sutnat eben batai ya kata ka phang namar ba kadai ka binta ka ba kementam kadai ka binta ka ba krautam kadai ka binta ya ka ba ki banget baro ki ap khmi la ta ka sngi ka Jingrongnoh kadai ka sngi ka ba kementam nam ta kita ki bala pen kre radangi snap shaphang kan ka bental ne habang yo sngo sini benta bun kim sngo tho yang tip kan dei kumno kata ka Jingrongnoh Relang ni pej ka ktien ka jong blai ka ktien ka jong blai ka hikaya ngi ba kanum don kata ka jingya khle lang bat kita ki events mo ba kita ki jingja namar kan ja be ka wei hadin ka wei ladangi kan mawi ka ktien ka jong blai ba u jisu hi u ahengi ya ka program ka jong bala ngi pej nero testament ka barim ba blai la bu ya ka program ka jong u kai ka ja ka wei hadin ka wei but kumta kan unfold ka wei hadin ka wei namar ka ktien ka jong blai ka ong ka banin kong e kan dei be kata ka Jinghikai kaniam ka jinglat ya kata ka bala dap u jisu la de ka jinglat nam ta jongi bal ka ar lo ku bu khlam thiat bu jisu la de to ku bu khlam sakut halom jingta bu khlam potru bal ka balai ka de ta ki so nang kong ba du jisu la mi pat na kita ki ba ningkong na ka jingtap nang ta ka ba saw ka long ba kita ka Jinghikai jong ki tayo ka ba kren ru ya ka Pentecost mara san posni ka celebrate but san posni thik hadin ka jingmi pat ka jong try one man sim ba khoi dan adu kata ka program ka basaw mentang indang don ka program ka basaw bat ka program ka basan mentang kata ka Jingriu jong kituroi ka bamut ha ka Jingrongnoh kan don ka Jingriu jong ka turoi ya ba khtin ka jong blai ka ong la ngi pule ka ni ka por Stephen kong sinong koren nong ba khat san ka de khot ka ba san phuai ka ong ha khmi ngai ya thu ya phi ya ka Jingmayan nginum yo thia baro an rei an pen ka lai ngi baro shisndon ha ka ba shiklip mat ken ha ka turoi ka ba khadu namar ka turoi kan sawa onda kum ta kita ki ba yap an pimi pat ki bampot bad yangi an pen kala hi baktin jublai kal ong ba hadin jong kata ka san pos ni kan sawan sa kata ka Jingriu jong ka turoi kamut mentang indang apsoi ta ka Jingriu ku turoi namar hadin jong ka Jingriu turoi kadon sa ka wi ka Jinghikai ba ta ka de ka Jinghikai jong ka Jing peniasuk hadin ka Jinghikai peniasuk ka ba khat udo ka de ka kata ka Jinghikai ka niam ki yang trap mentang nginang don ha ka basaw kampat kut kini ke basaw kan kut ru hadu andala riu turoi bagai kita ke Jingriu turoi bagtien ke jong blai ke thu ang ni ba andala riu kita kuroi kamut ke de ka por jong Jingrongnoh ya ka ba utrai Jingrongnoh e ti ki banget ke jong dan ngi puli Stephen kong ki Thessaloni kan long basaw kan ne rekhot ka ba khat riu ter ka ong na ba utrai wan hiar na beneng bat ka Jingrisa da ka ktien sawaw angal rang ba da ka turoi ublai bat kita ki blai yap how kris kin ya mi pat shwa kamut kandan shwa ka Jingrongnoh kita ki ba kimut kin ya mi pat shwa kita ki belayap hadin nang ta kita ki banang em ngin sele baka de kata ka tin joblay ka kren kom ta te ladangi pet ya kata ka jingja ka mut nginang ap khmi so ya kata menta mut ato kani ka Jingrongnoh ka don em ha ka bo ka Bible ne ka ba tho be kata ka Jingrongnoh ka Jingrongnoh ha bala ong hang ni bo Jingrongnoh ta hang ni ka ong pen mo mar bun sen ki bremo ki jukli ni khamlap ya kata kentin Jingrongnoh ani ka khot ba khat nyo hi ka ong ba onda kum ta mangi ki badang em ya ke bala pensa Jingrongnoh yang ni lam bat ki hakil o ya ka ban ya sham ya utra ha ki sun beneng te kum ta ngi long junom lam bat utra ka shiti ka ban kong ki Thessaloni ni ka long ka basaw hi ka khot ba khat nyo ka la Rangkynsai ba Jingrongnoh yang ni lam bat u hakil o ka kentin Rongnoh kadon handrai kamdon ka kentin rapture ka ba ngiyo yang ani ka kentin kata kamdon apa ka Bible babun kiawat kata ka kentin he handai ka ong mai Rongnoh ka jingmut jong ka rapture ka ba mut Rongnoh ne ban shimno kata ka klip mat kata menai pasoi la pan pulin ka stage ki nong korin ba ka shi klip mat kata ka de ka jingmut jong ka kata ka kentin rapture la da fi ong mai ka kentin rapture ka don apa Bible em kam don
Handai ka jingmut jong ka rapture ka bawa dei na ka tin Latin ki bakawan ka jingmut jong ka dei rongno. Tadei nama kata la tho apa ka Bible manong ban rongno. Kata ka kentin ka dei ka jingmut jong kata ka kentin. Nama ya don bapet hakani ka por piwat ta kentin rapture chano pi type apa banwat. Kamdon be ka kentin. Handai ka jingmut jong kata ka kentin ka don hakani ka jaga kalong kumjuro lada lek haki babun ki benta apa ka Bible. Kamdon be ka babatai hakato ka por thik handai ka don ka jingpen kala. Ya kita ki kentin ban suthu ya ka jingmut jong kata ka kentin ke. Abang ikran shaphang kani ka Jingrongnoh. Hatu pastor aku aban chukli fima pastor Mawlong. Hatu kala judan nem ne kala jujan nem karkom kani ka khatin ka jong blai. Oh ya kata ka ba pi kali ha ketin jong blai na do ka tasman barim ka judan ya kata ka Jingrongnoh. Ka ba ngilap nungkong de yu enok nang ta ngi shemru shaphang jong Elijah. But adin jong kata ngi yo iru yo try bala rongno adin jong jingmi pat sau pusngi. But shwa ka Jingrongnoh handai ka keren pat shaphang ka jingmi pat. Kadon ru pat hay kata pin syam. Kadkum ka gospel jong Matthews kelnong ka bar penyo de khot ka san puwei san pu ar fin de yo i hang tu ba ka jing tep ka ang. But shwa bangan batai ya kata kindat nga haban batai kumno ya ka Bible la tho. Ha ka por badon ka Bible nungkong mun shwa. Klem syam ladon kumni ko bangi ngi puli. Ha ki lenong bat ki de khot. Ka dei dei na ma kata ka Bible la ong be ka kitab. Ba de ka kitab mju tho ha ki lenong bat ki de khot. But day nama kata kadon hakani ka record la dangi puli teng sngo kulmar jingmot. Nama kani ka record ka ba san po ar kong bat ki jingtep ki la ang. Mo bat shibun ki met jong ki ruko ki bala yot hia ki la mi pat. Kabumot marsen yap ujisu halo jong ding phana. Kabumot kini ki bangai ki jong testament berim ki la mi pat kam day kumta. Kani ka day hadin ba ujisu la mi pat la dangi puli hang ne ka ong kum dengan puli biang. Hakmiru ka jingka haka temple kala kat arbenta nadu jerong hadu ka tebian bat ka kendo kala kinyo bat ki mausiang kila pedang bat ki jingtep kila ang bat shibun gimet jong ki riuko ki bala yot ya kila mipat bat haba kila mino tina kita ki jingtep hadin ka jingmi pat jong u pinakan mau ni ka kentin jong u ka jingshani ka dak u ka de dak he na mau de try kabamot hadin bau jisu la mi pat kabon kani ka jingjia kam dei ha ka tu ju ka sngi bau jiu jisu la sa na phna kani dei hadin bau jisu ulami pat ha ka sngi ka banung kong jong ka tayo kini ki bayap ru ki mi pat hanoi kini pat kim pat la ban leng pat shabaneng ka daw ka dei bau jisu pat sham la lek tadei na mar kata ka Bible ka ong ba kini kila yelek sha kata ka nong ba ka ba khoi ba de Jerusalem yaktin ka jong torai ka ong ba ki yo i yakini ki breu namar balai bu jisu pat syam lalai kamba ka ktin ka jong trai ka kren na ka sti chikinong Hebrew na nong ka ba khandai ulai ban sanrai yala ka jong ka snam hak nong ka ba khandai ka de khot ka ba khatway khat ahar ka kren ya kata ba ulalai sya kata ka tabernacle ka ba kam kraw kam dei to ka tabernacle badan ha ka temple na bang yo khot ka temple ada ulalai ka tabernacle ka ba kam kraw badan ha beneng but ulai ban sanrai yala ka jong ka snam bat ka ta ka snam ka ktin ka jong trai ka ong ka siu spa yang i baro bahadin kata ka bun ki breu kila la ban lech sya beneng lalu jisu pat syam lan lech wadai nama kata ong pat ya ka Mary nai pat kata yang ka daw bo pat lech sya kpa tadai nama kata tapi pai ka Bible hang ne finio i ya ka Jingrongnoh ka ngala ban ong fi rongno ka bamut la rong ya fi nagani ka kendo sya ka we pat ka benta bat kata ka de ka jaka ba utrai upen kre yang i naga benta shipor ba nginwan pat biang neng ala banong fi bala poi bani kren shaphang kata ka Jingrongnoh ala banong fi kalong kum ban leit ban tan ba ka kren ya ka gospel jong Matthews nong ka bar san ba kitu ki thei soti ki leit ya ka ban tan fi ka Jingrongnoh kan panlau yang ngi ki bangai bo try uriu ka turai ngi leit ban tan da nama pinda puli hang tu kada kren sha ting ni pe kindiat na ka gospel jong Matthews arpusan hanrei men steng senia kala long ka jing perta but habang lalong kata ka jing perta ne ka mai pastor menela pensyai yang ka jing perta ka dei kata ka turoi habang laput kata ka turoi ka Bible ka batai hanrei kita ki bastat kila yathu ki ong ba yo kan dap yang i kini ki bastat ki ong ye kita ki babi yo kan dap yang i bat ki ong ki khelej ban thiet namar balai lada ki ap hadu banda ai ki la jong ru yo lim ha ka khot ka ba hanrei la pen bana sandan ban ong ba kin mi no bakin lek tan
Fi hakasengi jong ka Jingrongnoh ngin kan mau ya gani. Nginum ya pe iwe. Nginum don por da iwe. Hakato por semua don ai gospel yang ane pendoi yang nginum don por. Nama kadai ka por jongi hakato kasengi ya ka ba ngin le tan. Bangin le sha utrai, bantan utrai, banwan sha kani ka do. Kat kum ka tin ka jong blai ka kran hang ne. Tôi ngồi squat bên kelima pasal kan dia po shaphang kan dia Jingrongnoh hi kuma fi oma ba wan tan kendo kan dia ho uji sun wan ha po kendo ne wan tang ha steng sun benang ne Pindah penyanyi gospel Matius kini ki thei soti ka Bible ka ong kilalet bantan ya ka bamut klampoi hai ba kini ki thei soti gidan haka jaka bakidon ki thei soti ki haban mi banlet haka jaka ka ba udan oh isu tu ki kilai syata Bat ka Bible ka ong ka dekot ka ba shipo pinda pule ka ong haba ki dangelet bantiet ulawan utau Nongkhryiem ti kita ki bala kloi ki lelet hapo lembat sha ka Jinghikai Nongkhryiem te la khang ya ka jingkhang hadin kata ti ki lewan ru kita ki wei ki theisoti ki deong ko kanrat to play yang i finda yang ne haba kini ki let banlet syakta ka jaka ka ba utrai udon to bawan shau Kilalai syata, hadin kata ulah shimti lut do utrai. Ban haba kiwan, udai utrai wepen kra ia kata kajaka kawai. Dai nama ta kiong kenrat ki klamong ko thai soti. Kading di jingmut haka Jingrongnoh, habala rongno yang ngi bangai utrai ulah shimti lut pura. Ngan wan singdian. Naman ngi ong kasi sensar marak klau. Hatu sisap sensar marak klau, ne sensar ublei ne. Barga de pe gajing shisha de karkin de pule de gajing sen shari ka jong Namar arpa waitli. Jing sitom man ayo. Hatu ai usoi tan ne ai blei na kata. why blai Tak mano baca ce kata. mun udang in cha chi utrai Di situ ka bamot hi. Haka Jingrongnoh la shim no jong la jong da. Ula shim no jong la jong bo ngan shim no mentang ngan sensar manga. Bat ha kita ki news nem bangingi ong bo mra klau le kum tam ta. Ada pindah pe kita ki arpa waitli ki klam ka bo un berat sakane slakendo. Iu blai. Kamu merak klau teman pendek je ketu lah kulmar tak ketu. Tadai namar kata uhaban agi dak namar pada ban penbiangi ka bam tang jeng lejong. Unum la ya kata. Hang ni kala keren. Bo ulah shimtino. Kamu haka Jingrongnoh utrai ulah shimtino ya ka jing sensar baro. Ulah shimtino yangi. Hande haka Jingrongnoh kami pat ka jingkeli hang ne. Mo barang kepada ya keren beri pastor. Ba menta ki buru ki kulmar ba ong ba ka Jingrongnoh ngandai ha pedeng. Jong kata ka tribulation ne jong ka jinjar ba ne kan de haswa mo to bar de hadin kam jing mut chui ro mo le mo le pastor mo ne hadin kam jing mut chui ro kyong be ya kata ngan ai fi ko we ga nuksa aba ki let bania tek tien ki ju shem ya kata ka khuri mania di kata ka bamut 8 scam ya kata ka jingya tek tien mo pinda pe ha ka por jong ujisu onda bol adap ye ke baro ushim ya ke Jinghikai utrai bangingi ong mentah. Bat ki semran, bat udah ai ya ke kentin haga nong ka ba arpun riu gospel jong Matius dekat ba arpu kendai wong. Nga ong ru api banganum di isu nadu mentah na kene ka umso uding wan. Tat onda kata ka sengi bangandi thama ya ka lambat pi haga himau ka pa jonga. Ka bamot la da pen scam ngene ka jingete. Ngan sedi biang haga yeng jong ka pa amde su yeng jong pi haga yeng ka pa. Usenrang haba ulai ya tek tien kata. Tu sisian la don tau brio. Ulai ya tek tien. Mo. Bar haba ulai ya tek tien o ngan sawan ban shao no ya fi. Hakata ka sngi ba uwan. Syampat inu no ba ap te ya u ba unwan. Haba uwan upet kia bun kam la ka jong hi ka kam. Bar kam tam kia shong. Lai jong ikun huan hakata. Ba kidon la ka jong ka jing keren. Kila klet no ba u ngan wan. Kilaklet na ban perkrek ya ke jingman ke kilaklet ban pedang sobah ulayang ke jingkang lah. Kilaklet ban pedang sobah ya uwan usupet kia bun kambat ngayo i ya kata keju barang mentah mo pastor. Ni mentah ngi keren ya kata lanu unwan suane unwan hadin kumta ngilek bun kam la ke jong ta. Ngiklet ya ke ban perkrek ban pedang. Mau fi ngam tip unwan suane unwan ha pedang. Ada tanggawe ngetip. Bangidon kam ban perkrek ya ke jingwan jong u kan. Basosi ba mentah ngilak bun ke debate. Kam jong hilang baro ha kene ka por ka de yang iban pan kre ya ka jingwan ka jong utrai bangin ai lut nong try sing shar ma me but shisha ke ba fi
ai ngila sutho ya kata namar balai ko ba fi ong mo ba kum kada takan Nongkhryiem kini ki thesoti kila litani u makin ya kendu yu ba nginya ci saru ba kata ka Jingrongnoh ro kadi ba ngilit ban kendu yu try mo so but sakadir ko weng ba kwa ban kelima pasal mod manu bandan benta ha kadi kata ka Jingrongnoh kat kum ke gospel jong Matius apusan kita ki bedon ya ka umpniang badai ka syarat ngi haban kili lah dia yang idon tang syarat ngilong Kristen ngimano umpniang nama ka Bible ka batai gimdar ka batai meno kalau orang baik meno balik jang tu kidon si pongot ta tang sangot ta meno badai bedon umpniang bedon syarat pastor super syai nak mafi mo shaphang kata ka umpniang bagi syarat bagi breu ki bapek kin sutu kata ka jingkeli ka badon kam ya ba sung so ka kata ka syarat bat ka kata ka umpniang tin jublei ka ong ka sam spa ka khandai ka spa san kong ka tin jombe ka long ka syarat ki jat jonga bat ka jing shai ka lenti dan ki breu ki dan tangi ka tin ki nget ya ka Bible tang ba kim don pat ya ka umpniang ka ba kren yo men sim ba khoi kim don ya ka jing pen slap kim don ya kata ka jing ai ka jong try ka ba don kam namar klem ka umpniang la ampin me ka ding Tadeng tala da ngim don ya ko umpniang hayeng kumnon sliu stop. Lane ramdan umpniang lane ka gas kumnon pen me ka gas, ramdan renga kumnon pen me ka ding. Tadeng ta don ki breu ki don tangi ka shaula hayeng ki don tangi tu ka stove hayeng, ka stove moding ibon maha ki nong kendong tang bom don gas. Tadeng ta mar kitu kim yo syu kalat ban thir ka gas ma kala ram palat. Ten leyun don tang ka tu ka stove lada don ka gas. Tagede ka tala da ngidon ta ka syarak ngim don ya ka umpniang dan pun me agam no kan tadeng ta kidon ki bri ki pule ki ne ka tian kim don ne ka dinga jo men sem ba khoi kim don ya ka jing sultanat mo ban shakri utra ha men sem ada ka jing shisha tadeng ta shi shakri bi ha ka nyam guru kom bla shi kai kum to bar ka de ka ta bala dang isudan tai ka tian rebon sin ka tian ru ngimbu sha khamat ngimbu sha den badeng ta la dang itip ne ka tian gidon ne ka tian rebon sin bar ka babal ka om ngin bu yang ne ka tian ru khamat jong ga long bi thikum ka tu ka tos like ma kena katot semua bangi ibu nak khamat bangi la ban ya untuk sengi mai pastor ngilik semelim ru kalong ta ngabana dia ni imi ka kamat ke jongi bun ila janno ban chatlio ring abu syakhamat ikut to slide kena mi ini ta ban ya tadai ta bun sin ngi don ni ka ktien ru ngi don ni ka ta syarak ni bun sin ibu syadien tal ngi ibu syadien kum no ngi ban ya syakhamat tadai ta la dang ngim don ni ka jing start ngin bu na dien bat kata ka jing start kawan ka de no men sim bakoi tadai ta habangi don ngi haban bu syakhamat ba ka de ban me ru kata slide malah dalam bateri dengan lek yo. Laga mobile je feel dalam bateri dengan lek yo tu. Daga diga baram kan ora dari gilak ru. Dalam biang bateri klem charge klem dan bateri kam dan jingmut hiru. Tadeng ta ka jinget jungi kalau melong ta ka mut ka jing em ka jungi ka dengan long ka jing em ka badap do men sim. Ke syakri ha men sim. De syakri ha kan yam. Oh yang nget lu di ke Bible barok tang ba kanungut pat ki ba sngoto ini ka ktien. Ki ba pudiang ini ka ktien. Deng ta kwa menong pi tang ki ba janai ka ktien ka jongblai ka ongru kita kin yo manrong syak hima ka jongblai. Ya kita kiba janai berdiri ke ktien kiba dan ru ya kompeni yang tadau ngi pule ka artimoti kan nang balai rekod kan rio gong ba kini ke ktien kini kalau persat no mensim ka ba pen mentoi ngi nam ta ka jinghikai nam ta ka jingsneng ka jingpen bet ka jingpen mlien ha ka hok khnang bo ta ubreu jong ublei unyo long uba janai ha ka ta ka jingle ba ha baro ta ka mut tang utau ba janai uban yo ban rung sya ka hima ka jong ublei oi ta ba janai uban ni ke ktien uban yo mensim kita kita start haleluya bat kita start gumai pastor la pule mentan ngi kita ki sangot ki thei suti ki ba start mdei shule start bon ki brio gini ki sngi shule start ki batai start ro ka ktien ka jong blai la na kren mentai ka jing pen baptis ki batai start la ka jong ka jing batai ki jong ki namar la shu batai start klem ka ktien ka jong blai klem ka Nongkhryiem na ktien jong blai tada ka jingle ka jongi kan long be ka jingle ka ba blai uda ijli namar ba habangi don ni ka ktien ngi haban ka ungu ini ka ktien habangi don ni ka ktien ngi haban ngai ni ktien mar ka ni ka long perfect nam ta ka jinghikai perfect nam ta ka jingsneng perfect nam ta ka jingpen bet la don ka jingken riang ha ka jing shakri blai don ka jingken riang ka jim jo breu ka ktien ka jong blai ka pen bet habangi don ni men sem ba khoi hoi ka hikaya ngi ru ka pen mlin ngi syakata ka hok ka jong blai bat la dangi la ka ungu ka jinghikai ka jingsneng ka jingpen bet kapan melihat ni syakahok ke jang belai kumta ngini olong ki ba janai bat habang ngilong janai ublei ong kata ke jing syakri jang pi kalong ken ka ba bha kata ke jing lek jang pi baro lam da kumta pi em tang da ka ktien tang da kata ka syarak klem kompniang kalau bi think ka gas lene ka tu ka burner ka bam dan silinder
nan jing mentoi ya pir ki banget ngaku am nang fi la finget nget yang ni ketien bar am nang ketien ri to pediang ru ya kata peniang ke jong mesti bakoi taon consider fi ki breu ki bastat ki breu ki babit ki nampoi sebeneng namar balai keren kita mau pastor na poi sebeneng ki babit tu kan kulmar ke beneng Kulmar kadai dia tahu boleh wang ki bastat ki tang kita ki badan kan Nongkhryiem jong ketien ke jong balai ki badan Nongkhryiem kada orang kita buya sngol ketien balai antara ya kumbreu bastat belatei ya ke yeng halor mau siang ladang ngim tei ya ka jingat ke jong halor mau siang ke dan Nongkhryiem ada finang tei ya ka dok ke jong fi ada finang tei ha kata ka jing sutuk breu ke jong fi film dan Nongkhryiem utrai wang kata ke jing le jong fi kam dei ke jing le babha ka dei ke jing le snew sudah bat film long ki bajana film long ke kita ki baduna kom kita ki thei suti ki babiet ki bai sudan tang ya kata ke syarak lem kom peniang le noi pada lapo kita ke por film laan pan keliang nangi ki banget film la balik thiet ru namar ba steng senya ru sti to slani pastor ku menong tu dan wan ada mula pentip lupa tak kamsuk dan ki breu ki la yakam mo ba kum taun wan hadin lai snem steng kum tam tan re kum nong tu ketien jong trai ka su banrap pastor ke ba fikran mo fi i pastor la kran shaphang kata ka peniang bat shaphang ka syarak bat fikli mena ta ka jingkli yano an rongno la batai ya kata ini kan mau bah ka jingrongnoh dar fi pule na ka sti tasluni no masau ka kran baong yu bayap an pen kaladur on pen mi pat suat ek be man pen kaladur ka jingkli hang ni kami ke ong ba kamut ayu kini ki peniang bat kita ki syarak tiap ka bible barok ki ngai la filaj bani kenduk de unono rujak nyam badon ngai ka bible ong ngai ki babon ki break dan ka bible kamut bal adon ka bible pil ngai de kadi ka ketien kadi ban im happy bat pi im kat kum ka ketien de kat kum ka jing penia jong nur jong no nang ta i pastoi la kran spang jipen baptis bal yu brew hapan baptis fi finde yo i yang ne aka stis ki nong room upol uwanra ya kani ka benta ban ya kran haganong ban riu de khot ka ba nengkong ter ka om ni ayu pat ngini ong ngini ai ne ha kata ka pop ba kata ka jingai kan yo nang roi belin em kum ta em fi bobon sen ki perkat kadang le pop ka jingai dang roi da ru pol wong em kum ta em mangi ki bala yap ya ka pop wong kum no Belayap aku pop. Fi mana fi kali ya no rong no ngalawang fi mana ki badan ya ka syarak bagi ko punya pop tang kata ki bala yap no ya ka pop lada ka pop kadang em ki dalilai ki no yo jeng Dan mentah. dalilai ki dan mentah mau polang ne wong ba mangi ki bala yap ya ka pop kumno ngidang yai im shu haka bubun ki breo ki long kristan ki ong ki duai kumno bat Ngabu pop. ngau pop kabamut pidang em haka pop kabamut ke Jingrongnoh kam dia fi nama uba pop dan mentah namar nganong fi film la ban pong ke jan sipai lang la fi deko film sajit sipai fi deko fi kan mau hakiski ba khado la ya kran segi sang don shu ki program ni kran karena don tma Armageddon cuma mentah fi dei nong yalam jagi sipai pin pediang mau sipai bedeko tashukat pihak ke Jingrongnoh don ba pop along ran pendeko Oh, deko. Ba hadian jong kata uang kumno ki briu ki yap no ita ka pop uang ni phim jutep kat ki banangi ya ki bala yo pen baptis ya ukris Jesu la pen baptis yang ngi ken ha kata ke jing yap jong o ngi yap no ha ka singi ba yang ngi la pen baptis ngi yap na kai mdei ke ni do Na ka pop. teh namar kaktin ke jong trai ke kren ni kata kaktin jong trai kala persai bo ong pastor kaktin jong trai la ngim trai ka bomat hap keli ya kani ke jingkeli hato piladep bat nang ta om tang kata upani stream susu ang ne ong namar kata ken la tep lem yangi batu da ke jing pen baptis ya kata ke jing yap jong om tang bangi yap la tep ru yangi bat kum jong bat kat kumba la pen mi pat yo kris naki bayap da ka burom ke jong pa kum ta mangiru ngini ya ha ke jing thmai ke jing em ka bamot ne la pa la pen baptis ki mi pat na kata om ngi pen tiknai la de ha ka singi beru tu roi ngin mi pat ban ngin em nang ta sakmat ha ka jing pen thmai ka jing em man ka singi man ka singin em ha ka jing em ka ba pen thmai ka ba tin ka jong trai menai pastoi la pen kan mau na ka sti Timothy ba ka tin ka jong trai ka pen janai yangi ngini em ta ha ka ta han rei ubriu la daw ang ngadang laptop tharai tang pangal along kum ne ngal ayo Jingrongnoh wanumut ya kata wanumut namar kidan sipongut te soti sipongut te kidan ada ong sipongut ki kristan te kidan ada benong bersipongut kidong kenrat ki klamong ba plih nga
kiong kerat mo try master kiong ta han rek ong no ngami thu ya pi ta ka dei ka ma palat yo ngiem kum ki kristan hari hai kilap mat ka bible mana la pulih ka sik kilap mat kaladur hai tai kilap mat yo ngi klam sya pan kaladur yo ngi kelaman syabar jong kata ka Jingrongnoh kata ka dei ka ma hoi ki beriu ki don jingkeli yo hadin Jingrongnoh don jing penem nam hoi kan don ni ka jing penem hari la menta dang suk ban yo jing penem pedang ha kata ko por ada bu wailam ka bible ha ka pi pulih tak jumpa la kwa jing yap ru ta kwa ban yap rum yap ta jadi bayap no ro da kwa yap rum yap hira nang la tarai to ko por Kabaya Fiusa. ha ka be Para ka por ka besok ro im tre ban priang ya kata. ba e ha ka to ko por ta ban ong ba kidon wong dan Jingrongnoh ngini yai lang ba bet hari la ngi yai lang ba bet ka ba mut ka sti ta sluni nong ka basaw dei shu ban tho kamon lanu kan jia kata pat kata ka di jingkli lanu kan jia kata pat kata kan jia hadin ta news nem ada ka jia hadin kata ka kadon jingmut Kami dom jimut. Hi ujisu unwan syau ialah ka kurim de. Mah mentau ngilai de bete ketien bat baga sapoi ka por ka ba un swan syau ngi. Bat ban Rongnoh yang ngi ba upen kre ngi ru nam ta kata ka jing kentiu kurim ka jong khun lang berat bat ka balang pi. Ta kata ka de ka jing sisala da ngi perkat. Judan ni ubreu syau ban ya thop stom syai kata ka breu. Tak syuar siapa nak biar tenju siapa nak biar terang saya thon nak ngak ni Kata ada lapet ni. dia kata Tiu Jisu udah pensuk ingi hado kata-kata ba utip yang ingi bangi jenjar do kata-kata udah wan kenang na benang skendo barum kwa ingi bangin face ya katai ka wrath of God ne katai ka jingbitar ka jong blai tadi yang tahu syak no ya ka jingbitar na maru dei ma uba it jong ite uba it jong ka balang wong nangala it ya pida ka jing it ki bom jukot takada wan ban syak na ka bata jong ite bat ngin light na kata ka jing penrem na kata ka jing syak ban ben na kata ka jing syak le ben bat ya ka jing yap ro uni wan ban ya dayangi ti ujisu ba kumlo tapat lada wong ba syua bangan poi sese tu kata ka jing ketiu kurim wan ban tor syuar syua yangi ta tum dei fi jisu ta to ade no syun pi ta bangai pi mungkin thai samla ngatharai fin sung thu ba ya kata lada samla jong pi wong ania tho bat pi tenjuk syai pi nda biang show dat fi black and blue ma hadin nang ta wong saya tho fi tre syuk trai nganget trai fi la kan ran fi la kan ran dadin oh nadu syom nia tho pun stom kan dia lai tho li sale tegede kata gede ke jing sisai bangi haban sung tho ba utrai unum pun stom ya balang tagrau ktin jublai ko ang kitab jipen paul nong balai dekat spok ong wong ba nabar phalari kendong ini ke ktin ke jing ya sha jong akum tangan ri kendong ya pa ha kata ke por jong ke jing tenjo ya ban tenjo ya perthai barok ka wei tadi ta unri kendong ni syai unri kendong ni namar ulawan te ban Rongnoh ingi ulari ingi sya kata ke jakai ka ba umrat klau umla ban keta ingi ka jing bitar ka jong blai ka namla ban keta ingi tadi ta ulari kendong namar balai bangi labat scam ya ke ktin ke jing ya sha tadi hang ta ka ban fi la ya krendo mene abang idon ya ke ketien ke jong blai ngilari kendong ye ne ke ketien ublai unri kendong ni da filmri kendong ye ke ketien ke jong blai fila jot tat aga ta por ngange buan apa jong fi ngap ye ka jing ya kren ke jongi se film ngobang namar bangi kren dardar renga ko abnong fi ke jing kren dardar ke jongi kamlongi ero em da pi poi ha ta ka sngi ke fin mat shi shai ka ta ka jing dardar ke jong blai namar ka sngi jing bisharam ublai unum kren jam unum kren dardar ko mangi kren mangi palat man ya ka ta fin sayo ngo fin ngo kumno ta ka por dang bha ka ba ngap ya ka jing dardar jongi pastor bani ka fin yo ngo ani fin mat ka ta ka jing dardar ke jong blai ka ta ka sngi tadeng ta stunat ifim stunat ngin kren da kata ka ketien jong ka jing i da ka ba dardar ya phi kana ba fin pej mat kana ba fin ngai oi kam stunat ban ngap ikitien gom kini henrai ngap lupan do menta namar tin jubler ka ong ma habu bleu i usnen sempat tadeng ta ngim sempat ifi ru tri ngim sempat ifi da kata ka bor breu ka jong i fi henrai habu bleu i usnen sempat usnen ya phi da ka ketien ka jong ba sempat ya phi ru da ka ni ka ketien ka ba phi sngo ni ka sngi kanang ba fin bej kata ka jing em ka jong phi kata ka dei ka ba shisha namar ba mnan porsho bangin ya kro ya phi mnan porsho bangin ya kren jali ja ya phi henrai ka dei bej bangin kren straight to the point straight to the heart dia kata Bagari siya mo puso kung bangila ong mo kay bandar menta ta ka Jingrongnoh kung fly ay ta kinuksa tang kita ki balapan kre kung bi puso Bantei ri ong baka de ka kabalang kata ka Nongkhryiem ka jong try but ano po siya kata ka singi jong ka Jingrongnoh kan neru ka singi ka bakamen ki babun bak kan neru ka singi ki besosi yuki babun iki babun kandon ka jingle ai FIR balaja babun
Kini wat mo kumakapor jong walai ja ulah tip dah. Bolai jala sya Rongnoh. Ulah yu ida lah ke jong khmat. Hari ham nak mar ba sya pensoi nang ni jatai. Paliwat dah yong keliwat keli ki pikwa ong keli keliwat. Ya kita kapor ki babun ki latip. Ki ba kami am kin paliwat ki pulet. Kin bun kam ki pulet ki por. Ki badang don ki pulet, kin don ki bala sya Rongnoh ngantip ya kata mo. Mono man sya Rongnoh mono ba ki sutu aga kam. Hanrei kata kasi kan long kasi sya kasi am. Super khat pun pilot banyak dah. Sya Rongnoh dia itu passenger baro. Lagi kami lang. Par kendiat kepada ya keren shaphang kata mo. I pastor mana be ikran ngaka shon yang mangan puli yang ne kemba. Pi kemba i pastor i Rangkynsai. Ublei uba ayu la da usul ternat yang i maniat yang i lembah kejing tunjuk nen da kejing da kejing jinjar. Pindapat kalau don kawi ke breu hak testament berem kan Nongkhryiem. Kini di ke breu pinsem hak Rangkynsai. Mo pinsem yang shaphang ni ke breu. Hakal nong ke bapra. Kan don kan nem sneu. Apa Samaria? But uniu syakri jong belai namar ulas ngungu ya kan ni ke breu. Ya ke jing bah ke jongka. But ke jing ini scam ke jongka what hapedeng ba ke do no la jong ukon. Han reka klam do ila ke jong ke jing ngai. Bon sin ngi do no ya no. Ngi do no ke jing ngai wanum do what hapedeng ke no ke jing ngai kan ni ke breu. But walaisha ka tin jong try ka ong gumni ke nong ba pra do ka benong kong. Te walaisha ula kren ha ka ta ka kentai ka ba yo ukon jongka ula pen empat. Uda ong tu yeng mapa bat ke yeng jong pa betul leit syong kat syaba pala ban syong naba utrai ulah hukum ban long kan nem sneu. Kabamut hang ne walaisha ulai warning lupa ya kan ni kabreu ban mi no. Namar boleh walaisha uye. Kada ubreu. Ubreu ni tibi jadi saya merak cloud nem sneu ya. Lada ubreu usungo kata. Ya kan ni kabreu. Ulale ke kamba wong kelin no. Nganget khang ni ong klik no sei phala ban song. Hari utrai jongi long kham khrau ban walaisha. Isu so ya. Utep bagadon ganem sneo. Wong gum no? Klik no. Wan no ban nga. Yo ya kata. Klamong bakani ke breu kale kamba yu walaisha. Udah walaisha bale kamba. Utrai ule kamba ingi mle kamba re utrai. Ngi teng da ai tang ka we ni sipur ngi thnum da. Mo so. Ai da we sipur le thnum. Ndei bangin pan ro. Ki breu di ban ada ka download Ngau bah ka jongki, download kemen ka jongki. Dei bu try balik kamba ini. Udai walaisha balik kamba ini ko preo. Badui walaisha bo ang kelik. Namo walaisha dei try. Hari try jongi uang. Nganuan syau no magandon gandam senio. Lada ubreu la ban kata kan no tam try. Namo ka Bible ka ong. Ublei mlong umbreu lada kupa ba kan jado unang ban ai ke babah. Kan no tam kupa ba beneng. Ngi tek ngi istu bakla dei kupa ba beneng. Kupa ba beneng susneng susampat wait dah. Masih bom dia kum tahu dia kupa jong kajing dia kata uit pelat yang ni YT no lah jong kon baniap nam ta lapop jong ni Amen. lada ukloi ban IT no lah jong kon nam ta jong ni tarai numan ban rong no yang ni pi Kadai kata. lada ngiong pat menta kani dia kajing menta ngiyak jangan dem sneu yang keli pi sya barang hakani ka lockdown menta la arsnem la tan yak mo sistem renew banai la do yak fikir do ye Kamdon bi kata kajing kodok deh. Dani jing kurdo. Em. Iyo iya ka jala jongi. Nai khau poi be. Poi bet. Nai. Tan la finong kan ni de jing e. Nga ngam pa dong ni de jing e. La ka jing e shisha tak la dai be. La da pipet ha ka por jong wala shai kan. Ba ki sedang ban dok brio kan. Mo kata tak la dai gan sniu kan. Ngi mata pat poi de ro ka tar. Ba la ngiong ba kan ni de jing e. Finong ayu pat iki kristan nang kong ba. Tadai nama kata ya ke bangingi ong jinge ngi hap benda perkhat jua. Ngi hap benda perkhat jua. Lada fi nu jor bat ke ba ki kila sha. Ki bangai nganong ya fi. Ha ka por men jua. Bat mangingi empat sha ai ro ya. Aru pol wang nong ba pra ba khat pra. Namar nga ken ba kita ki jing sha shitom ki jong ka perthai sngi. Ka ba menta ki mlong ai ro em ban ya nu jor bat kata ka burom ka ban sapan pau yang ni. Namar upol udan hagapor basan syari marom tu tip tigi jinge usha sempat daki 3 haktin khasi na pulik tin pareng ke ong daki nar rot dong kaya merem ngitin khasi kam penjam dia ngong fi kam dei ka basuk ngong fi hala daki nu jor ki pol usha bread ngong fi upol ki perkhat layap ki bread yu handu trai penem tingini nu jor ai pat menta ha hato ngidam jinge amta
ngimpat don vi jing ya. Kampat dek tu kajing sedang tu ngalak banong ini. Hari ke ditang kajing penkrek jong merak klau bakum nu unwan. Udang rehearsal lah. Nga sosi banong ini kini kowe. Kiba bon kin nong yalam jong i. Kim tip ki syap pendon kam. Nah keren ya kita kin nong yalam kiba tip ya ke Bible. Karena kiba miang pat kat kum ke Bible. Inan gadur ke jinglong riu belai. Ndai ki balen no ika bor jong ka bat. Tin jublai ka ong tu kierno naki. Ada matla welam yu matla. Baru ar kini ha shatliu ong u Jisu. Hoi shisha mo ke ba pi ong shisha ka de kat kum ka khtin ka jong blai. But isu thu ba kini ki singi la de ki singi bangi pen kre. Ya kata ka Jingrongnoh mau pasal kum ba fi ong bangi di bandon ya kata ka umpnyang bangi di bandon ya kata ka syarak ha ka jingim ka jongi. But ngaswa bangi ya poi chokoi pat ka jingkling ngaswa ban kli ka ne ka we. Ha kata ka Jingrongnoh nginya mi pat da ka met ka bakum no. Ila dangi pet jaga khtin ka jong blai. Lafi pet jaga jimi pat ka jong Jisu. Jisu mi pat hagamet. Don ki baong ba belong in the spiritual ne bami pat tangga spirit no. Kan dai be ka bodily resurrection. Tamba kam dai show da ka dok bat ka snam rei kata ka met buram ka ju ka met ka bau Jisu kup ha ka sngi ka jimi pat ka jong u. Hoi u ba mudi. Kila ban kta aru ya u. Pat hadu Thomas uang ma. Wong ladang apa dia kta ngam nget daliru Jisu mi pat. Pada umi pa ho Thomas prasni hadin ke jimi pat ke jong o. Pada wong tu kta yang prung ke kti ke joma kti jonga bat tu dong ke ki krung ke jonga ki belapai. Bat pila ban kta yu Jisu kila ban kta yu Jisu kila ban ya bam menjadi batu umi be ha bodily resurrection ha ga met hi. Tambah kam dei syok ka dok ba ke snam ka tin jublai kong ka dok ba ke snam ka namla ban dei chak hi ma ke jong blai. Bukan be ka met buram. Ha ka met buram. Ka ju ka met bau Jisu mi pat kan. Amar ka day dalele ya kani ka bapuut ban pong ya ka bamput. Kata ka met kam day show ka met puut ke. Kata ka met ka day be ka met buram. Hari ha kata ka met ngila ban bam kumbo Jisu bam. Bat bele don ka met. Ini kan mau usai tan ada kwa ban trikam ha kani ka perthai menta. Mula ban trikam hinala de. Bodon kam ya ka met. Ula panon kam sya ka met besai. Bat mentau penan kami kemet ki beriu. Dia kata ngiong ki rung bor jingdom. Kata dia hapok ni kemet ke bakenja kendo balas syem na ka domet. Bat ka don ru kemet beneng. Ta bandon ha beneng ni ha bandon ya ka met ke. Bat kata kemet ke dia kata kemet burom bo trai un ai yang ni ha kata ka sengi jong ka Jingrongnoh. Mini yo ya kata wat kita ki bala yap ha ukres. Pasti tu suni perba upol uthoi kini nama ki bangai yang tu ki song kuslai nama ki bangai belayap dah. Orang dia kumno kan long kumno. Upol u ai yang ni ka jingkerman ken ki. Bakini yo ya kata kamet ken. Tengi hab man song thu ya kata. Bangin yo ya kata kamet buram ber kamet ke bakan jabanang. Bangila bantri kampat ya kata kamet. Sin song thu kata kamet kala bantri kam hakani ka kundo. Yo dia kata Jisu ong. Ha kata ka jingmi pat ngilong kum ki angel. Yo kumki angel hai bangin mi tho shu kanam dan ka si shong kha ngila pat bantri kam da kata kamet ha ka ne ga kendo namar da ka spirit na da ka mensim dan kam ya kamet yo kata ka mensim jongi haba ngi klat no ne ka perthai di kata ka Bible ko ngi yo thia no ka mensim jongi ka don kam so kai ya ka met ka mensim ka don pat ulai habo briu yap hari ha kata ka sngi yo ya kata ka met bangi yo ya kata ka met berkata kemet ke bamput show badda kata kemet ngila bantri kam ken dei nama ta ngin wan lang baru try ngin sensar si hajar senem hangta da kata kemet berkata kemet ke bamput if yo de kata kan don ke jing khawai ko ngila ban bam kidong den kata don kam bam show ngila ban bam handre kata kemet ka long tek kum kemet yung ki angel ken yo ka de kemet beneng Hoi ka por ngi su thu ba kam don show rei ngi nget ngi se yo ban beteng biang shaphang ka ne ka jingkren hei bangila kren ha kani kasngi bat shwa bangin ya poi chakata nga shkwa ban kerpat ipo so Bantei hani opo pla ban duai na bata kini ki viewers ki jogi kani kasngi da kamen sim ka basno e bel kamen sim ka basno khia ngi kren ni kani ka subject jong ka Jingrongnoh namar ngim kwa ba phi phindu no kat ya kani ka ba play la pen kre na ka menta jong phi padeng ta ka plane kala janwan bar ngim kwa ba ka wei kamen sim na wei passenger ro ken lat kat ya kani ka Jingrongnoh baro findan hakata ka Jingrongnoh ba fin yo kani Jingrongnoh nget ba ma vi ba ngap kani ka program kani ka sngi to ai ba fin kala ka ba mut neng kong ba fin pediang yo men sim ba ko jong blai fin ko ngu ya ka tien ka jong blai
Tada fim pat dat penbaptis ru penbaptis nak ngidan hang ni penbaptis fi. Ban ngidan hang ni ban le ya kata ka bagaktin ka jong blai ka hikai. Namar ka jing penbaptis ka dai ka jing pendap ya ka hok barok. Tada fim wan ka jing pendap ya ka hok barok. Kembala hikai na duk men ka long findu ya ka Jingrongnoh. Ba ka jing penbaptis ka dai ka jing tap ba andala tap pen mi pat ya pi. Ba ka ni ka dai ka Jinghikai ka bangin se kren ro ha ki wi ki por ka ba le se pinang yo shu ya ka jing pen chai. Tengah kwa ban duai nam ta jong fi ni ka por. Chua bangan duai nga kwa ban I mean sim ya pi. La da na pedang jofi pi so tu isha ka donot ka jong fi. Ba fim pat pediang yo Jesus Christ. Ba fim pat ka ngo lut ya ni ka ktien ka jong blai. Ka ngo no menta. Ini duai hang ni ka por ka menta. Fi la ban rai ka kti ka jong film ka dak ka ba fi surrender le fi pen ka ngo il di hau trai. Ini duai. Ong ini ktien ban ong trai Jesus. Trai Jesus. Na iet ya me. Na iet ya me. Ka ngo il ktien ka jong me. Ka ngo ik ktien jong me. Na pla bang along nong pop. Na pla ba ngol po. Wan ha po jong a. Wan ha po jong a. Sat yang ada senam jong me. Sat yang ada senam pen jong. khot yang trai. Khot yang trai. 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 An le ka iba ktien jong me ka ong. An le ba ktien jong me ko. An pen ka ngo il di ha me. Ka ngo il di. Ha ka teng Jesus. Ha teng Jesus. Amen. Ngai try ka khu ya fi bang ni duai hang ni ka por nam ta jong fi wei pi wei. Ngai um sim ba khu in wan ka jing em ka jong fi pin long gi ba shlor. Ban em kat kum ka ktien ban le kat kum ka ktien fin long bold and courageous. Ban ngai utrai un ai fi ka por ni duai hang ni ka sngi ka ta. Try ni ka por ngai ai ngo em ka pa ni ka por ka ba koror nam ta ni ki khon ge jong me man ai ki ka jing shlor kombo shlor u Shadrach Meshach Abednego kombo Daniel shlor ba try ngai duai ko kanat wala jagat ba jalong kat balong kini ki khon ge jong me ki nam so shap tieng ka bor ka perthai ki nam so shap tieng ge ge jong ni ka perthai ba try ngai duai ba kin ka ngo ya me namar kita ki banang bho ki breu kita ki banang pasung bahai ki breu ki nam long dale le ru ki shakri ge jong me try duai ba kini ki khon ge jong me kin pen ka ngo ya ka man ge jong me ngaduai nga kerkhun na sngi kin ya na jinget na bor bakin pen kre ld bakin long kita gibe janai patrai bakin yo ko gonat ya daga Jingrongnoh ya ka ba memala pen kre nam ta barok kita gibe nget ngaduai nga kerkhu ki wei men da kerkhu daga bor ga jomen sim ko mekta go trai yigi badang ya ka perthai mekta go rat trai kita gibe dang duna ha ga ji mekta me pen thamai wei ka ni ga sngi ko trai namar trai ka ta ga man ga jome man go ga men sim kan jot na ba barok kin poi shi jingkala ga bumot lawan kenang nam ta kinong pop mi et kinong pop ko try ngada duai men pen em yaki na do ni ka sngi ko na gen em ga jing em ko ba thamai ga jing em ko try ka ba dap do men sim ba da ga ktien agar tengu Jesus ngi duai ngi aingo amen amen ingat sya ba kani ga Jinghikai kani ga sngi ning bai pastor Bantei ba kum jori pastor Mawlong ngai ki long ga jingker khu ha ka jim ga jong fi bat kum ki banget sya ki bala sat kata snam ko jong try a bengin long sha ta ki banget ki ba pen kre ya kata ka jingwan ka jong try bengin long sha kum kini ki sanur ki thesati ki ba start ki ba pen kre kata ka syarak bai kata ka umpnyang ha kata ka jim ka jong ki but inai continue biang ya ka e bangi ya kren ha ka ni ka sngi but kata ka topic ade hatu ka ni ka ju nem ka ni ka Jingrongnoh ba ka jingwan arsin ka jong try ban nginget shaba ya dona na pring jong fi ka ni sngi yo fidang kwa shu ki jing duai fila ban phone ni kini number be fi ati screen ki jong fi ni fila ban kan du ngi shani ka office jong ka Potternet ka badan apa apa Nongthymmai Nongkhryiem bar kum juru ngi kat pat na kani ka jaka subha ba fin share lang ya kini ki video ba babun ki wei pat kini omat ya ka jingker khu kum ba firu fly omat ya ka jingker khu tak ada ngi syam yang pat ahoi ka sngi ublai ka jisuk nor kalamat fi baro amen